Ka jingpule na ka kitab u Esra ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 1 haduh 6. Ha ka snem ba nyngkong jong u Cyrus syiem Persia, ba yn ïoh pyndem ïa ka ktien ba U Trai u la kren da ka shyntur u Jeremiah, U Trai u la pynkhih ïa ka mynsiem u Cyrus syiem Persia. Une u la pynmih ka jingpynbna ha ka hima jong u baroh kawei, bad u da thoh artat ïa ka. U Cyrus syiem Persia u ong kumne: U Trai, U Blei ka bneng, u la ai ha nga ïa ki hima baroh jong ka khyndew, bad u la hukum ïa nga ban tei kawei ka ïing na ka bynta jong u ha Jerusalem, kaba ha Judah. Te uno uno u briew uba don hapdeng jong phi, uba dei na u paid jong u baroh, to U Blei jong u un don ryngkat bad u. To un leit kiew sha Jerusalem, kaba ha Judah, bad un tei biang ïa ka ïing U Trai U Blei ki Israel, u long U Blei uba don ha Jerusalem. Ïa uwei pa uwei uba dang im ha kano kano ka jaka ba u shong u sah, to ki briew jong kata ka jaka jong u kin ïarap da ka rupa bad ka ksiar, da ki mar ki mata bad ki jynri jyndup, nalor ki jingtyrwa ai sngewbha na ka bynta ka ïing U Blei kaba ha Jerusalem. Kumta ki rangbah jong ki ïingkur ka Judah bad Benjamin, ki lyngdoh bad ki Lebi, man la u briew baroh u la ïoh jingpynkhih na U Blei ha ka mynsiem, u la pynkhreh ban leit kiew ban tei biang ïa ka ïing U Trai kaba ha Jerusalem. Baroh ki briew kiba ju ïashong ïasah hajan jong ki, ki la ïarap ïa ki da ki khiew, ki pliang rupa, da ka ksiar, da ki mar ki mata, da ki jynri jyndup, bad da ki kynja mar kiba kordor, nalor kiei kiei ba ki la shu ai sngewbha. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 126, ka dkhot 1 haduh 6. Haba U Trai u la wan ïalam biang sha Zion ïa kiba la shah pynryngkang par, ngi la sngewbha ba ka long kum ka jingphohsniew. Ki shyntur jong ngi ki la dap da ka jingrakhe, ki thylliej da ki jingrisa kmen. Wat ki Jentil ki la ïa ong para ma ki, U Trai u la leh kam phylla ïa ki. Shisha U Trai u la leh kam phylla ïa ngi. Ngi leh kmen ngi risa. Ko Trai, to pynphai pat sha ngi ïa ki koidi, kum ïa ki nur um sha ri shyiap Nekeb. Kito kiba bet da ki ummat kin ot da ka jingrisa kmen. Uta uba leit bet da kaba ïam un sa wan phai da ka jingkmen haba u wanlam ïa ki kham kew. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 16 haduh 18. Ym ju don mano mano uba thang ka sharak bad tap ïa ka da ka pyrha ne buh ïa ka ha khrum jynthiah. Ym ju dei u buh ïa ka halor ka dieng pynïeng sharak, khnang ba ki briew kin dup ïohi ïa ka jingshai haba ki wan rung. Kat ïa kaba la buhrieh yn wanrah haba paw, bad kat ïa kaba la tap yn sa shem bad rah sha bashai. To da sumar ïa kaba phi ïohsngew, namar uta uba don ei ei un dang ïoh shuh, hynrei jar u bym don ei ei un shah knieh wat ïa ka khyndiat kaba u tharai ba u don. Ka Gospel jong U Trai.